Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Babang. Paralog ke Balang Catholic hakaleng ke perthai khamtam hari itali kala Kyndit na ke jingyo kubor kensan Halor ke Jingpyniap hi Jong uwei Phadar ubatip ke tengkum udon Matthew Balsano ubadang slai pusan Snem karta hakasngi sajjan ke santrik menta ubnai Julai arajal pusan. Kita long kubor na ki media channel jong ka Balang Catholic ke liya tho baka Jingpyniap Jong uni Phadar ban wan shika jinga seng mas bakho ya ka step Jong ka sin utrai kandu tarik kala penengo lot ya ki babon ba dai tang hadin katto kat ni por balas dang ka mas ba uwei upara Phadar bia trilang ula lap no ba Phadar Don Matthew Balsano ula Pyniap hi ladi haka jaka ba usa hapo ka yeng parish ke Kanobayo kari Itali ke badan haki benta ke Paitmon Jong ke Navora Diocese ke Jingim no Jong uni Phadar badang samla bha hakarta ila ke Jingim ke bakordor tang hadin pratri ki Snem ke belengkot kum urunium ke Balang Catholic klem de tip ya ki daw tenrai ke pelong yu uban shem ya kari ke senjam ke lebo hako dom ya baro kala le si bandai bu udon ni ke Jingpang haka bod jingmut jingperkhan ke bala kenrei bha hakari ke jok ke bamenta na ki ki babon ki biyadai pat kerkom im Jong ki breu lekhai Phadar Don Matthew Balsano haka khatlai trik u January khat khandai spa khandai probat u dei na ka parish Greek Nasco Jong kari Itali la pen kentang lang do yu haka shipotrik u June arhajar khatneu do Bishop Franco Quilio Brambila ke Navara Diocese kum uleng do ula trek kum u parochial vicar hapo Castelletto Sopratinico nado Snem arhajar khatneu hado basdang Jong Snem arhajar arphulai kat kum ki thamei jingtep na ki bor penya Jong ka Navara Diocese hadien ke jing shakri Jong u shipor kum ulingdo ha Marian Shrine hare Kashnong kabadan ha Northern Italy ulalej ban shakri pat kum ulingdo ubaju pek bat etrelang shirhem bat ki parakhana samla oratory Jong ka parish Kanobayo bat ula shakri ro ha Kanobina Valley kawai ke para bangai na kajo ka parish bat uni Phadar bala khla no ka Maria Gracia kali tho ka kot kubor Secolo di Italia haswa bo di Phadar un penkut no yala ka Jong ka Jingim haka jinge kren bat u kali yo snow ya kawai ka jingkan tho Jong u shapang ka Jingyap Jong uwei urungai na kajo ka parish ubala penkut hi yala ka Jingim la Jong da ka bo ongkum ni omdon bala bantip bat shampang ya ka dujok ka badan apo ka jingmut jingperkhan bat ka dokno Jong kiwei ki para priukat hado bakin hab ban shimno ya kum kani ka senjam kani ka long kami kadang sngow tho menta haba ukan tho kum ni uthau ru shaka jingsham la Jong haka Jingim ka bala yalami u shaka ba kum kani ka jingjia bat ka Jingyap ka basnusi haka neutrik u Julai arhajar artosan la pelong ya ka jinga seng duai snowlem bakar pang na ka benta ka bensem bala khlatno Jong u Phadar Don Matthew Balsano ada ka pratrik pat hadin Jong ka mas lej on tap bala kenya do Bishop Franco Quilio Brambila lej on tap no ya ka basa Jong u Phadar Don Matthew haka jakatep ka Balang Greek Nasco ka bajangai kumba sanposan mer na Southwest Jong ka Kanobayo ban penkut ikadi ka video parlok u Phadar Franco Guides u Episcopal Vicar ka Diocese of Navora ula kren malungkum ni tang ublei u bapet tho u bakmi bat bisar pnia yangi kibreu batiprut ka Jingim Jong iwei pa iwei batipro ya ka Jinglong kabari bat ka baphalatam ka badon haka mensim Jong ikum kibreu u duwairo ba kemensim kabala khlat no Jong u Phadar Don Matthew kum upara langdo kan kentiu yaka shaka khet Jong ka Jing isnai bat ka Jing map ka Jong ublei bat ulapan pawro yaka Jing snowlem shaki bahayang hasem bat shabaro kiringai Jong ka Balang Catholic Jong ka parish Kanobayo Halor ka bakum kadi ka Jingjia ka basnusi Halor ka Jingkhlat ba Kyndit Jong uni Phadar Balsano ai ba kaman sim ka bala khlat no Jong Phadar Matthew Balsano kan shong ja tha shijunom haka jingsok batla utrai hakari ka bala pankreyo Paralog play shibon ya kapor Jong pisno ba what glad ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video